Ku beli ipat ba nong pet kai nga pedeng sing bhai pi sha kan ek channel ha kan ek video menta ngkren shapang ki jai pot pahara bat ki jinga dari ha India bat kumno ki ne ki kin hon ba pher ki trei ban yada yakari bat ya ki pai ba ha India habangi ong Indian Army kane ngabangi ong army bonsin ngimut tangki Indian Army Henry kari India ka don bonjat ki bor pahara ki bala benta kat kum ki kam jangki bat ke ministry ka bapet iki nikong tongin pet ya ki Indian Air Force kini ki de ki bor pahara bakongsan jongkari ki bahap apo ke Ministry of Defense ka benta ka benekong ka de ki Indian Army ka de ka bor pahara ka bahe tam ha kari bat ka batrei ban yada ya pot usam jongkari ha ka kendau bat ban ya le thma lada don kano ka jingma ka benta ka baan ka de ki Indian Navy ka kam jong ka Navy ka long ban yada ya ki pot ki sam ha ka dureo bat ban pet ngor ya ki lenti ya jong ki ling bat ki jhat bat ki marep ka benta ka balai ka de ki Indian Air Force ka ne ka kanhon ka yada ya ka sun beneng jong kari bat ka pendon kam ya kiling sun thma ban pelong ya ki operation ha ka sun beneng hadin ka ne ngin pet ya ki Central Armed Police Force ki ba bon ki pai ba ki jukhot para military force kini ki kinhon ki ha papo ka Ministry of Home Affairs bat ka kam jong ki kalong ban pahara pot bat ban penne ya ka shongsuk shongsain hapo kari kum ka nuksa ka Border Security Force na BSF ka pahara ya ka pot ya ki pot ki sam jong kari India bat kari Pakistan bat Bangladesh ka Central Reserve Police Force na CRP ki trei ban penne ya ka shongsuk shongsain bat ban yale persya ya ki jingklumar hapo kari ka Indian Tibetan Border Police ne ITBP ka pahara ya pot usam pedeng kari India bat China ha kilum Himalaya ka Shastra Shima bal ne ka SSB ka pahara ya ki pot bat Nepal bat Bhutan kat ba ka Central Industrial Security Force ne ka CISF pat ke yada ki jaka bakongsan kum ki airport ki kharkhana bat ki nuclear plant nalor ki ne kari India ka donru ya kunhun bakarpang ne ki special force ka National Security Guard ne ka NSG ka baltip kum ki black cats ka dei ka kunhun komando ka bakarpang bat nyele persya ya ki kam teroris ka Assam Rifle pat ka dei ka kunhun pahara ka barintam ha India bat ka trei ba ha North East ban penne ya ka shongsuk shongsai ka Indian Coast Guard ka pet ya ka benta ka dureo jong kari pat ka leru ya ki kam jingerap ha ka dureo bat ka Territorial Army ka dei ka kanhon reserve ha ka ba ki pai ba kila ban shakri ya kari ha krokom part time kat ba ki dang peteng ya ki kam shnom shushu hapo ka Indian Army don ki benta ba per kum ka infantry ka armor corps ka artillery engineer badru ki para special force ki badai ki komando bakerpang tam banle ya ki mission bajuan ha ka bakut kari India ka don bonjat ki bor pahara ki be trailang ban yada ya kari ki pat ba ban penne ya ka shongsuk shongsai lada pisngo tenat ya ka ne video sambha like share ba subscribe ya ka ne channel wan yok benta shushu ya ki video ki ba ai jing tip kum ka ne nga khoblei ya phi baro ki bala pek ngin ya kan dupat ha ka ve ki video ka ban wan khoblei shibon